Nakalenti ke bajengai kembasi sepak asan kilometer nak kementa ke kapu jong kemekna berkasam kembak hasan hadu arfongot kilong kemi kilawan ai kubulai bat ket baket yang bat ai ke jeng kersanyo ba adan basemot aslong kini kilong kemi kini nak sengkan thai kyang apa ke jalam ji kong dewi tongper kailang bat libat wan ke jengai baki ya kelong hadu lai sepak tam kilometer habakan kena tok kebor kong dewi ila ong pakasang ka ajing kersanyo ba adan ba ka juk poru kapan pa ko jing sokhya ba longba kila patai ka bali ui baki MLA karu ki badina ki parti ba fe ki kran baik kim ki jat ndio karu kat ba ki MLA khasi pat ki pe suwa ya ka parti hang ni na ka snong umkyang ba ni wan baik chicken hun na ka sengkan thai snong umkyang ban ngade general secretary jong ka sengkan thai snong umkyang kini baru ki khot ni wan na du lang tena snong umkyang na thain border sispa sampai kilometer ka jingjengai na ka daw ba ka mensim si kam la sha ban pek tang lang baki mobile ai tang lang baki news ni dong ka jing snop phia ka ba krau na benta ka yak ka im jong ka jai pen riu ka jong ni kum ki long kemi kum ki kan thai ki brang jing ki thli ya ka kun di thli jing brang pule ni wan khnang shane ban ban ai ki jing kersan ya iba arden ka sayu moj iba la sha sitom bala sha thangan na menta ban demand ya ke review ke reservation policy ni dong kejuk ke nongrim bat ni ai ke jengkersan pura ya iba dan lang ba ki rang ba snong jungi secretary snong bat ki wai pada ki rang ba na snong ni baro ni ai ke jengkersan bapura bat ka nono kopor ke ba don kam ban yemi ni long ki bakloi ban yemi lang nomor ngi isi shop ba kene ka review reservation policy kalong sisa ka banok siliang o nyim dei nyim ong bangi isi ikwe pada ge jat nriu han ril dangi pai cha ke district council ba cha ke timpun pai kumba ni layo i bangi don hok sisa ban demand lene ban dawa ya kata ke jing pen kala ya reservation policy namata ki kun di samla ge jongi ki lai stom sisa ban kra ikot isra ki ni lamat lak jong ki ing ki sam jongi ki yo ki mak ki babun han ri ba pli ki shong kam jam namar ba reservation policy kam ai ngi kita ka hok ke pada sisa jongi bat ni yam rem su yam rem ka mensim ba ki wai pada ki jai penriu la ki yo ka mak ke badunaru han ri ki yo pada ki kam ki jam kene ka penduk mensim ikun jengi ha ka ka bikin krek ki kot ki sla jong ki kim ku asuk ban krek na mar ki ong kam mentoi te mar kata ngi dawana ka sarkar bat ngi dawaru na kini ekonomi khmat khasi jungi bikin ya kran lem halor kani bat ban ai ke jing kala ya ke jala jungi lada ki kran ya ke isu jong kani ke reservation jungi ban kala ban ai no ya kata ka bade hok ya ki kun samla jungi ngi ru ngi long ki balak kloi ban kersan ya ki ha ki pede ki port baki ki don kami kum ki pait ba Kajingai kan kilometer pasum. Sis pak san kilometer bat kadon ha thain border Assam bat Bangladesh ro Indo Bangla border kejingjang. Wan. Ni wan be khasan ngot. Kasan ngon. Kasan ngot. Kong, kalau keren jadi ni kiwai pati yang ni, tuklang tu ni jadi keren ni hilor ni kar keren si kiwai bapidan matang. Mapen pau ke jing susi ke bakrau na mar ba kim keren ngaso yam rem ro ya lede bangi ngijit kita ki nomor mat ki bamla ban keren halor kan ga reservation policy kan no kolong ke jing laran si shangi pet dadangi pas na mikmat garo ki keren kum ki garo ki keren kum ki briu ki ija ke zat benriu jong ki jongi pade bele kim ija ke zat briu ki hato kam kta sai moi ki kun jong ki ru hato ki ka peteng jong ki kan kut tang kum nemo kim don sumo kita ki peteng jong ki heden habut ki ban wat ki kam ki jam kinamla ban im tang maki ha kani ga pateng rai ki pateng siki kidang don ban but nadin terada kim pengkala lanu pade kin pengkala la sampai tali kisnem mentangi layai apsa judon benut bangkran ya kani ga reservation policy ki ong yo ka penmi kita communal ai ban penmi kita gejengi huru-hura ya snam handai ong em kanam penmi ai namar bale dangi dawai ko hok jengi kanam jia kum katabat makiru kida ban sim ken jing klik bale kin don kam sai ban pensit yo pai ba garo le nei ku preja ban riu kim don kam male kata handai kum kinomi khmat kita ki statement ki bodon kata ka jing klik ya ka jalahi perok kawai tangi ka jai perukasi ya ka jalahi perok kawai ide ban keren ban ngadai na ka sang setengah sai pung constituency MLA jengi ide kong Santa Mary bade na ka party NPP ngi kerpat i kum ikan thai ma iru idon ki kum ki kur ki jaj ki pateng ju ngi kerpat i bek iru kin sngo thu lem ya kane ka jinghe jongi kum kun samla jong ka jat benriu jongi